ong ïa nga ba ngam dei bun thut minah lada pyrshah sliam. Namar ba ngam long khleh. Tepan! Ani ko try. Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss in any updates. Ei pa, ngan leit noh nga mo. Phi leit noh? Oh. Oh, te shong shatei tang. Balei pa? Ta kein khun. Wei ba phi la mut hi na ïing. Nga kum u kpa. Nga hap kein ban kren mo shi kyntien ar kyntien ïa ka ai ka ai ka ba ngan pynui. Lehse ynda phi la leit nangne ym don shuh ba pynkren. Te nga shu kwah ban ong ïa phi. Kumba phi mut thylli na ïung. Te phin wan ruh phi hap wan thylli. Peit ïoh lehse ynda phi la wan. Phi la wan ïalam ban ar ngut te kata te ngam sngewtynnat. Shisha ngan ong ïa phi. Te phi haba phi leit shano shano te kynmaw kein ïa ka burom ka akor, ïa ka ïung ka sem, bad to kynmaw ïa u kpa. Ba u la sdang ring sti ring sti shuh shuh mynta bad u la sdang tymmen. Tang ba khun, phi da phi leit ma kane mynta. Sa da kynmaw kein ban wan ïung shisien shi bnai shisien ar bnai ïa. Phi pat dang shu la ïoh leit bylla sha sor. Phim kynmaw ïung kynmaw sem shuh. Tang kata hi kawei kaba nga nga sngewktah kum u kpa u nongpun nongkha. Ïa haba nga bun kam te. Ngan leh ong no kein. Bun kam kumno kein, da kynmaw kein ban wan shnong shisien shi bnai shisien ar bnai ïa. Phi pat shu jar tang la leit jar. Khlem kynmaw ïung khlem kynmaw sem khlem kynmaw kmie kynmaw kpa te khun. Kata te kam long. Nga te shisha khun. Marwei marwei kumno i. Sa phi ruh shen la leit. Tang sha ïung kwah wan shuh. Nga te ban ong phim wan tang shisien shi bnai ruh. Nga te ngam ban se ba ngan thot ïa i Meina. He? Wat Meina? Ni ko pa. Wat shu kwah long wir re. Ïa kaei kaei ka bym lah long shuh. Ba nga isih. Are? Pule kam lah bun long. Don ka mon, ka lah beit bun long. Okay. Tang ba wat ju ong ïa nga ba ngam dei bun thut minah lada pyrshah sliam. Namar ba ngam long khleh. I kop kein ban dang ïoh. Ngam ïoh nga. Ha? To pyrshang. Phi dang ïoh. Ni tymmen. To tip te ei. Ba u tymmen u don ha la ka jong ka jingbhabriew. Tepan! Kata te pa ka la dei tang ha ka jingsngew jong phi hi. Kam dei tang ka jingsngew. Phi lah ban ong ba ka dei tang ka jingsngew. Tang ba un da u diang u la ïoh bat ha ka tui. Ha kata ka por phi sa kyndit bynriew. Namar ka la don lypa ka Rosie kaba ïeit ong nga kaba nga la ïachuh ïachan mynta la lai bnai. Mut kata kan dei Meina jong ha? Ka lah bun long. Ni. Lada nga treh bun ïa shong. Ni to pa lah biang. Wat ju pyrshang leh ban ïong ïa ki khlur. Namar baroh ngi tip ba phin ym lah hi re ban ïong ïa ki. Bun ïoh ngam lah. Tang ba nga tip ba ka Rosie kaba ïeit ong nga ka don na syndah. Tang ba tang kawei ngan shu ong ïa phi. Bad tang kawei. Sa da kynmaw ban wan phai shnong shisien shi bnai. To kein, da nga ïoh por te da nga ïoh shuti te nga la wan beit hi kein. To, tang ba sa da liah tip sngi, da phi don shano shano ruh, da tip ka burom ka akor, bad da kynmaw ïa u kpa uba la pynheh pynsan ïa phi haduh katno. Sngew. To khei kata. Ma, la ngan leit noh nga la sngi palat. Khei. Ah, shin ong to bai kali bu bu nga to trong mi. Ah, shin. Ta, shong suk ma. Ta kai lek suk pui ra. Sa da kynmaw bun ïa tip sngi. To. Mo. I dadi marwei marwei kumno phi mut kynjah ran sa pap ran. Hai. Bye pa. Shong suk ma. Ta phui ra leit suk. Pa. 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 Tepan! Wat siklai ïa i pa. Tepan! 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 Kano ini te? Kat buat. Dei bun siklai ba ïa u kpa. Ai. Mut ba ngam tip rena. Khali lam tu ka jan kai. Ka dang thiak. Tu i khlem rang briew chait. U sngi briew. Hei. Pa, ym dei ba nga lehkai. Ka dei ka jingshisha. Ha? Ka dei ka jingshisha? Tepan! Ani ko try. Pa. Pa. Ayo di ma. Bang. Bang. Lawau. Nga dang mut. Dei ba phi shu siklai. Tang ba dei shisha dei i Mawlana. Ai. La vus bad nga te. Ayo di ma. Pliang. Pha jah phra bnai. Ynda pha la wan. Pha wan ak kum ka long kmie. Ai. Pha mut sngir na ïung. Ynda pha la wan phai. Bher lam bher pha wanrah da ka snir. Peit shanoi, ngan ong ïa phi. Wat ju wan ban pynui shuh ha khmat ong nga. Leit mynta. Kat shu pha mon. Nga ngan ym lah peit kum kano ka rukom. Tepan! Ngan leit shaei kein, kat kane ka jingtynjar jong nga. Leit enjoy, leh subha. Shah club. Map sa i pa. Hukum. Nga ong leit. Namar ba nga ngam lah peit te. Leit. Kat sha ba phi mon. Wat ju wan tang ha ka por ba phi kit jynjar. Kat ba ha ka por ba phi dang enjoy. Phi jah jlang. La kum u sir la palang. Khei leh. Rah noh kita u kitir kitar. Wat ju rung tang ha ïung ra. Tepan! Leh. Ngan leit shaei kein pa? Leit kat sha ba phi kwah ka mynsem ba phin leit. Kumba phi la jah, te jah duh da syndon kein. Phra bnai phi khlem kynmaw kpa, phi khlem kynmaw ïung kynmaw siang. Ynda la ar miet, ha ïung phi hap wan biang te. Leit! Taipan! Phone ïa uto u lok. Ong ba u kpa ong nga um shah shuh ban shong lang ha ïung, wan shaw noh. Ngan phone kumno kein pa? U ong ba um treh te ban shong lang ba. Ha? Um treh re ban shong? Da um treh ban shong te phah ïeng ruh te phah. Ïa sa phah ruh te kano. Thlan ba plui shong shong se. U dei nongïa uto u lok pa. Dei ba ïatrei lang hi pa. Phi ong ba um treh ban shong. Ka mut nga hap rui nga. Taipan! Ha? Phone pynkit jynjar ïa nga. Te ngan leh kumno hi pa? Shna mano? Ai? Jynjar mano? Ha? Haba kut ino i hu i tymmen slen. I ba hap kit ïa ka jingjynjar baroh khoit. Phone mynta mynta. Phah wan nangne. Lada phim shong ngan spir, lada phi shong ngan pynïap syier ruh. Phone! Mynta mynta. Taipan! Phah wan, ong ba u kpa ong nga u phah wan mynta ka sngi, bun ïakren shai. A few moments later. Ong i pa wan shane. Ong wan mynta mynta. I ong wan mynta mynta hi. Ai nui. Ei, halus. Ai? Oi. Ei, shano? Taipan! Ei, sngewbha phui, phi dei u tunga ka bi ong. Nga u kpa kein. Wan shano? Wan shano? Wan mynta mynta. Taipan! Sngew. Ha? Halus? Nga ong wan mynta mynta. Ta, ngan ap ha ïung. Ta. Mynta mynta ha. Ta, ta. Shim. Sa peit kai bad nga. Wan hangne te. Shisha. Kumba ong sa peit kai te sa peit kai shisha. Ei, i dang leh slow pat te ate. Chai chai. La kum ka lyer lang tharui. Phone, phone biang ong wan, ong wan kloi. Ong la dei phone poi kata. Phone. Haba dang shu phone mynta long shu poi. La katto. Ong wan na. Wan tam lok. Nga te. Wan hangne te nga te shuwa da ka ktui. Taipan! Ap dei krian. Shu tharai. Tharai, tharai shali. Bun ong phi wan leh kai ka khon nga ong. Phi shu leh kai te sa peit. A few moments later. U sliam phngar adu kata ta. Oh, la wan. Wow, da ka sliam. Ai. Shisha. Muid. Taipan! Balei mama? Nga shu kwah ban kylli. Phi mut ïeng ne, phi mut shong ne kane ka khon nga. Peit shane mama. Ngam lah ban ïashong bad ka khun jong phi. Oh. Taipan! Buli eh? Namar phi la tip hi. Nga la don lok bad ka khun shawei. Oh, ngan tip shano ïa kata. Te nangta pat? Nga kular ïa phi mama. Lada kane ka ïoh khun shynrang, ngan ai 4 klur ka pisa. Taipan! Bad nangta Ar tylli ka building. Bad san tylli Fortuner. Lada ka ïoh ka khun kynthei, ngan ai iwei i private jet. Tepan! 7 klur ka pisa. Bad ngan sa ai ruh san tylli ki Fortuner. Tang ba nalor kata, lada im long khun, wat sngew ei mo. Pa, pat ju rakhi, long lypa. Pat ju dei ban rah tang iwei sñiam roi suk ïoh suk nor. Te lem na pyrsa phin leng ni pynsa na. Ai. Ngam don por ban sah ma. Ni pyrsa pat ju kren dam se. Ni pyrsa lei te ni la fum fum ro. Mo. Shano na kyndang te pyrsa ni ba leh kyndang. Phui pyrsa pat ju ong sa kumta. Ni. Leh pynjngei ban. Ai. La dei pynlong kumno kumno te. Sa pyrshang biang kan. Leh bha na mynta u tlang jai next year te la long ni te. No stopping.